Trai, Shispa, Rapulai. Shispa, Rapulai. Iniro bersengu melakapor. Kabrom kolong hokpa badukun badu mensim bakui. Iniro bersengu melakapor. Kabrom kolong hokpa badukun badu mensim bakui. Iniro bersengu melakapor.
ka buram kalong hokpa badukun badu mensim bakui Hagane ka janmet sa sen biang komen ko para ngilom lang kroi hakamat jong Jisu ubde blay unong panim jongi da ka mensem ka was ngongo da ka mensem ka bayar wayro penon burom ya ka teng bakho jongo namarulong blay unong panim jongi kasam hispa sa pusan ka weringi min wayro yaw blay ublay usim jongi ngin karku kerteng jong u junom la junom man la gasengi ngin karku ya u ngini ro kerteng jong u junom la junom na bau trai long ba kraw badai bani ro shikat dai omla batai yak jing kraw jong u da shisha a trai jisu babha milong blai unong pen im jongi bun hok bani yo e jingai e jingaro jipunon burom nangi iway pa iway bana ni jan med biang ngilom lang krui bana ngo yame nagbanta jing bha jing sabun ke jome ke jing karku ka do mela tha sai halo jingi ha kine kisngi balalet no ngimane a try ju subha nama melong sha ublay unong panim jongi ha ne ka por habang ngilom lang krui kumne ne kong ning shap e ngikwa ban pan map na banta kilat kitam duna lengkang kipalat kejengi kibangilale hakine kisngi try jisu babha ma bingi isnai yangi na bangimlong kibidor ban don hakmat jome na bangilong kinong pop Henry kejing kejing isnai jome kejing long blay jome kampet yakine ke baro Henry pepet yakijing bas kem jongi ladanga mepet mebishar hipop kisang jungi trai jisu babha anam don mano banur bantur shame handai namar ngitip mamilong oblay ba eat bisnay na mamilawan nakbanta jungi kinong pop nginor ken banwan hakmat jokene ka sakramen bakhoitam gaduan man pendem ila ka jimut ciperkat ila ka bense mula ka donut ikalong reniang maraniang hakmat jongme banai ngo banai nam nakbanta kejingkar ku kardo kejong me bamela tha sai halor jungi iway pe way ikwa bdiaro nado renol jungi nginiong lang ngiaro eme ko Jisu imane eme ko Jisu ipanan buram eme ko Jisu haleluya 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 try Jisu babha ha kene ke janmet kene ka balang daga ba on teknik online adoration kaman kasing ublay ikot giwe di sibun ba para bangit jongi nasajan bersejingai manlum lang bani ngais kem ba kanika online adoration traji subabha kalong ka job namar medon rangkat mekar khu ka do isibun ba kibreu kibron kam me jingkarpat karpon jongi ba nak banta jingko jingkhia mala hello jingki ngiaroi pendon burom me ngimane mangi e me nama misngap jing dua jing kerpa jungi ngero pendon burom mangi e jebe namar milong ublay us e mikar khu kodo e ke yeng gasem ke khon ke ti ke jungi ngi e ngimane pendon burom yeme try jisu babha habangi pet cheme bangi phai khamat jungi cheme ngi dakamen se maso komen ngi la man ong shisha ma me milong ublay milong shisha nong pan im jungi hagani ka poni shimanta daga men se masharhem mani dwa sharhem mani ro pandon burom yaus im jongi u Jisu Christ About the Trai, Sunspa and you. Sunspa and you.
Ngiro yame ko Jisu. Ngi yame ko Jisu. Imane yame ko Jisu. Trai Jisu babha ko blay kus em jongi. Ha kane kapor ngi kwa biang ken ban pandemi la ka jingmut chi perkhat ya do nod kamen sim ka jongi wei pe wei ha ka ba mangi Trai Jisu babha ngimlong ai khmat jongme milong baro nak banta jongi ngilong gi batulot ki baswai ngilong gi breu teng gi bakwa ban jengai na me dakino makino kidaw ngi kwa barbor ban sim kalar ka kabuk siar ban jengai na me da bangitip bangimbit ngimbiang ngimlong ai handai Jisu babha habangi wan kum kane ka we ka balang lang bakani ka online adoration jongi ngi kwa ken ban bo ek jing thmu ka jongi ban duai ban karpat ban karpon na bangitip bamis ngap yangi kinong pop mem jukan tait na ba mehi milong to panan sa ai wan sa siem ten sa ple paruno ba pa na kerteng jonga ngan ai yau neyaka hagane ka jan me Trai Jisu babha ngiwan lam misibon ba ki breu ki bron kam ya jing karpat karpon ka jongi hagane ka jan me ngi wan lam hakmat jong me Trai Jisu babha nag banta i bantailing nongrang badon hapdeng ji stom bad ki jing bom koj bom khia kamet ka phat ya ki khon ki ti kom jo e ka yeng ka sem kar khu Trai Jisu babha a i jing ko jing khia i wan lam ya i nag banta ji thmu jong iwa kharkrang ki khna boarding baro kiba ya rakhe yak sing borom menta kasngi karkhu kardo yaki kena hostel baro mama ki sha kinang lai banlong beti besngi peminot dah kapule puthi kajongi ngi duai nak benta kajitmu jongi lenet kharmujai ba ke ba itmu kini ai be yaranti blai try kan rat ngi duai nak benta i kong sunita khongsni ki khon ki kiti kemen ke para ki yeng kisem ke jongi ki jong kemen ke para kum jo bakini ko ya khia ya bhai met karkhu ko do try ki jing thmu ke jong i nag banta i balarina marsharing madon hospital Trai Jisu babha tukta tukner mame bain ko jin khia no ane ka khlip mat ngi ai ti ya i hakmat jong me Trai Jisu babha ngi duai nag banta i kajing jathai kamen sem jong i Brigida Singkli i Tobias sim bat i Virginia Singkli Trai Jisu babha kini kamen sem kabalit no to khot no ki skema badeng jong me ngi duai karpat pamin ei ya kini kamen sem ngi duai nak banta i Kevin nongl air kayeng kasem blai try kan rad indon barabor kajing ko jing khia bar me karkhu kardo ek baro ka bagi temu kilong ka kumkamon bakho jong me na banta i erwo langdo banyo no kajing kala bamut Trai Jisu babha ai Trai Jisu babha mama i in one pai no shame ai kajing ko jing khia hakamet ka phar ka jong i Trai Jisu babha hakane ka jan me ngi tarwa i ru hame na banta kajing temu jong i ribok nongrum bain ko in khia kamet bakamen sem na banta kajing temu jong i sanika walang na banta ikong matrida walang ki khoni kiti baro bakini ko ya khia ya bhai met Jisu babha to tha say hello ki jingai e jong me na banta ikoni kiti jong i bayahun malangyang bat bakini yo no e jing ko jing khia isnai Jisu babha yaki yakayeng kasem jong kiru ngi wala mahmad jong me ya i damon lang shooting barkes ki kha manta kasngi karkho bain e karngi ko bishi kalong niang maran niang jong i khamtam e bain long i bashir hem ka jinget jim kristan karkho ko do Trai Jisu babha ye kenteu lang khongbo bain yo na jing ko jing khia na banta jing tmu jong i kong kandida dakhar barkayeng kasem bakhamtam e jing klaba mud no jong i andi Trai Jisu babha to kata e kane kaman sem ba e donor ba e jong i ba andi ai ba in yos ngoy kasur ba e bathyang jong me
idwai na kabanta iken teulin khars imle but I ribok lin khars imle kibara khek si kha manta kasngi ai haki ya ka kot ka khia kalong rening marning papura babit ke babiang bar kalong bar kijing ngi e bashi ke jongki kedup piam metra Yesu babhaya ki na kabanta I Lukas khongwar bain cha jing klanyo kerkhu tra Yesu babha ya ka yeng kasem ke jong iru but ai kijing ko jing khia kan don haki baro na kabanta kaman sem jong I ba kelius khongbo tra Yesu babha to khot noi ka de kaman sem ke jong me jong I ba kelius ya ka hima jong me la dai don kam ye jing duai ke jong I hagane ka po tra Yesu babha ni khot ngi wer me men wan haga jing im ke jong I haga donor ke jong I haki yeng ke sem ke jong I ben kata ben kener ben ko ben khia ben ai bor ai men sem ngi wei pe wei ke ba sim menta hagane ka online adoration tra Yesu babha tang hami don ke jing kermen om hangno ru tang shame ngi kamen sem donor jong I ka phai tang shame ngi kwa ban mara estate ban yo no ya kata ka jingai e jong me hagani ka po ni simanta lang ban dwar I shirhem ka wei ka jing ruai Yeshua, don't you God haba mewa, Yeshua, don't you God haba mewa, don't you God, don't you God, don't you God, don't you God haba mewa, don't you God, don't you God, don't you God haba mewa, Yeshua, don't decline, don't decline haba mewa, Yeshua, don't decline haba mewa, don't decline, don't decline, don't decline haba mewa, don't decline, don't decline, don't decline haba mewa. Yesu wan pendap kita not ke jungi ke yeng ke sem ke jungi ke khon ke ti jungi pendap Yesu babha ka bor beklain ke jungmi bari wan lam ha ka ni ka po tra Yesu babha ya ke khon ke ti ke jungmi ke pang ke bestom ke baswai ke batrot ke balang a ke bapisa pen koi pen khia ya ke tra Yesu babha tha sai halor jungki ke jungai e jungmi ngi wan lam ha khamat jungmi ya I Lukas khongwar ben klain no Iwan lam hame ya ikong Justina kong sit badon hapeng jing bom koi bom khia kamet kapat Iwan lam hame ya I Dafini sengkli bain la no ban kha ikot kisla jing I ben 3 minut ai tra Yesu babha kini ke jing ai e jung me ka bor jung me ni dwai na banta ka yeng ka sem jong I badap majau kini ko je khia na banta I manilang masar ka jing temu ka jung I na banta u Doni singkli baka yeng kasem tra Yesu babha karkhu kado bakini ko yakhia eba hemet na banta jing temu jong I wan ban rihun marwen na banta I Sylvia Kharbani ngi IT ka yeng kasem jong kini baro haikti bkhlain bo jong me ni dwai na banta ka yeng kasem jong ila kan tiu badarati pongrup bakum juru na banta jing ko jing khia jong ila kan tiu bat bashar lang pengrup Trai Yesu babha ai bikin kot kin khia karkhu kado eki na ka banta jing temu jong I Sharmina nongrum badon ka jing khlut ka kejat pen kot pen khia Trai Yesu babha
na gabanta I wante bok lengdo marshilong I restina lengdo I batniat lengdo sentimeri lengdo marshilong kibadon hapedeng jingpang jistom Trai Jusubha tukta tukner ki hagani khilmat pengkot pengkhia ki na gabanta ka jingthmu jong I badon bok maulong but ukon jong I Eric Sinkli badap hisnem menta kasngi unko jin khia bhal miat na gabanta jingthmu jong I borlang lengdo kayeng kasem ki khoni kiti baro na gabanta I bishar lang pengrup bar kajing kerhu kedo bai layo pediang isongo Trai Jusubha tunang kerhu kedo I na gabanta kajing ko jing khia jong kayeng kasem I ben yang ngai Trai Jusubha ngisongo eme na gabanta jingthmu jong Maria nong sit na gabanta kayeng kasem jong I jing hunsten baro Trai Jusubha kamtam na gabanta u hey bok mi sten kanang bon la ban thoi ke exam class 12 ko jong u ngidwai Trai Jusubha me kerkhu kerdo I kini baro mani dwai kamtam na gabanta ikong priska nongrum bapang basitom Trai Jusubha tukta tukneri iru hani khlimat baniyo no jingko jingkhia kerkhu kerdo ikon jong I sister badon sejingai badya ikon jong I badon hangne manta badngi kerkhu kerdo Trai Jusubha kayeng kasem baro bingko jingkhia kerkhu kerdo Trai Jusubha na gabanta I sister Monica lengdo ibn hapadeng jistom idwai na gabanta kemense malakhat no jong I Dionis nong se madap apsos nem karta ngidwai na gabanta kajing temu jong I Alferius Sinkli benang la ban job I kathong ngidwai na gabanta Edith Mary Mulat ibn jing pang jistom yo asthma ngidwai na gabanta I Beful Merciful Clever Richmond bat kayeng kasem baro Trai Jusubha ngidwai na gabanta u Triwell nonglang panwan pai no sakabalang Katolik sakayasem junong pa jong me ngidwai na gabanta Patrick Jana benyo na jingko jingkhia ngidwai na gabanta kajing temu jong I somo smolarius thaba kamtam na gabanta ikong Teudani nonglai ngidwai na gabanta I ba wan hun mulat kansai bok mulat wanlang bok mulat kayeng kasem baro kin ko kin khia kin bha kin miat idwai na gabanta I Rose Dakar Rita Dakar Pauline Dakar Orlando Dakar kayeng kasem makin ko ya khia bha ya miat idwai na gabanta kayeng kasem jong I Margaret Karmulong na gabanta kayeng kasem jong Jisunta lengdo kamtam bedon I mai rihun lengdo bedon apreng jing pang jistom blai traganda to ko do kamtam jing kelabamut jong u Bansuk Makri na gabanta yung temu jong I Malaysia sa Imyong na gabanta kayeng kasem jong I Mary Hun lang do barjing kelabamut biang jong u Mary u Bansuk Makri idwai na gabanta I Darius Lapang benar pernah jistom idwai na gabanta I Misalon Malangyang blai traganda kerhu kedo kini baro kamtam ruing idwai kadu ai Philomena Sengkli baulok jong I babuai un kelabamut Trai Jusubha hagani ka pori khot yame I on ina mi kerteng ba khot jong me to isne yangi ke bashitom ke bashipa kumal pen ko ya ke ba kelut ke ba mala ke ba sa nya lengkot ya ke balayap mi pen ke biang ya ke ba ko mi pen yai biang Trai Jusubha ngi on ina mi kene ke ba pang bashitom hayeng ha hospital ke himkon ke ti ke men ke para ke me ke pa jungi ni dwai ru khamtam ni dwai na gabanta kayeng kasem jugini khna seminary hangne badon batngi ha St Paul's kharkhandai ngut Trai Jusubha kayeng kasem ke jongki wei pe wei ba kayeng kasem joki kin ko kin khia I mei pa badon hayeng ke men ke para badon hayeng ke pule puti 3 minute kini ko ya bha ya miat balang ba kane jing dwai online adoration ke jongi kum kawai ke balang menwan the halor jingki ke jinga jong me ni songo na banta ke ke baro malas ngap jing dwai jing pa jongi ngi kerpa kerpon ba menang kerhu kerdo engi I pendem milaga mon hakmat jong me Trai Jusubha to the sei to kerhu kerdo to ai hangi kata ka bangi pan ha kerteng jong me kadu eng idwai ru na banta ka jing thmu babha jong iwai khna bapule po seminary bakayeng kasem ga jong I ru kumjo Trai Jusubha kerkhu kerdo I ya kata kabor baniya chkmat hagari ga po te pendem ilaga jimu ji berkhat manin rawai lang
tongin dem ini mane ublai takan rar ba e yangi un kor ko do yangi wei pe wei ya ka yeng ka sem ki khoni ki jingi baro hagani khlimat Dongin ya duai, o trai ko blai jungi haganya kesakramen bakrang iwan den Ahmad Jesus Christ o kon jonge o balawan nombre na kamani ate sati barba saya ko penim yangi doai badak baklai jungi ka jingi ko jisne juno penim ninyo ka jingi bam jukun ni paling ni nama Chris o trai jongi
Maralong dum kong junta, barabor junam la junam amin.